Ipida sobhai pi sasisian pat syakani ka jishakri naga Bible syaki kina. Barhani ka po mata hasya bangin ya syaprang tingin simentalang ka way ka jiwai ha ka jialam jongki praise team. Hasya bangin ya seprang ya kajikai na kaktiin ka joblay tingin simentalang syua iwe jilakai ba phiru philaban le hiye philaban simentalang barkini teke tiar fidan kam kelong tangki kelan tang tade ke ka bat ini bol te ke fide bende kelong pinci persat ini bom de ben sim dikti hinde si persat ini bol nai we kelat hai wepan te pikini gila kia potang hapo 10 minit ban pendap biang ready. Okay, 1, 2, 3. Okay, good. Good. Toh, ni bila jendam, lai teli adam. Toh, si way. Toh. Toh, pasang ni kaliang, lihat ni kaliang, lihat ni kaliang. Toh, simbiang. Sip saya buat saya sin hot kelai okey to adab saya ini to taktikan mentaji ini to kini belajar ayo coklat sim kan to kai jika bikin mau nak nak Bible badai siapa bikin mau jika ini Bible Jisu ya hajong Oh, Jisu ya hajong very good, napa? Unowa, very good. Tengi dan si pun su kibe pa kijikai nak tinjo blai, kibe thu bagi pas kem denem. Halo bai deka, bai de spangka Te mentaka smiru, nin pet ya ka wei ka jitu kana, ka badai ka bakam ya ka duriau besar. Ka jos ngonem ka bakam duriau besar. Ka jos ngonem. Pi
Okey, kemudian kali kapo ke biang nam ta jo phi baru angut ngai sem kali kapo bae nak ta jo phi baru kumju ki bam pajio sngo pa wat nak ta ki bayo sngo ru kan long ka ji perken mau kham tam om de ta ka ji to khana hende ka ji kai ke bangin yo lingba kani ka jingja te ale kai menta inya pet lang ya kani te kwa e phi ru phin pen bat sas ko bha ek ei ka ba ja ha ka po jong u Moses biang okey Kapakam ya kadura basau. Hakapor bagi kun Israel kidang dan hakari Egypt. Ublay unajiat ya Moses ban pelat ban yalam yaki syakari kanan. Kari kaba ublay ula kular ban ayaki. Kari kaba seiswa kaba tuat da kedut bat kangap. Haba Moses ringkat bagi kun Israel bat kejengri jengdok baro kila mino na kari Egypt kila pai ha kadura basau. Ka ka behek ba. Kim laban kam. Kim nang banjungi, kim dan liang, kum nukin dia. Us iam paruru, ula penkre ya ki shipai jong u, ban pe na dian jongki. Ban kenang ban yuk wan lambiang yaki. Ki kun Israel, kila sedang ban kenyum ya Moses. Bat kila ong ya u, beleng wan ya lam yangi ban yap chenia. Hari kelau, la bahaya ngi bangin bangin syakri yaki Egypt. Ndrai Moses, ula pai bat ya thu sha ublay bat ula ong haki wat shat tiang tu khmi ya ka jingpen ka jong utra ya ka ba an sa pen I ha kani ka sngi bat ublay ula ong ha Moses tu kren ya ki kuan Israel bat mamie tu buat tu rai uding do bat tu kner halor ka duriau dia Moses ru ula le komba ublay ula batha ya bat ka duriau kalakat arliang ka kala yeng kum ka kenro bat ki kun Israel kila ya linti nang ta kum balong haring kau bat haba ki shipai jong usiem ki kila buat na dien John ki Moses ula kener biang ya uding do alor ka duriau bat ublay ula penwan biang ya ka bat kala tap iki bat kumta ki shipai ringkat bat ki kula jong ki kala yap jong lop lot haduriau Pi lingba ka tu ka jikai ka bang mobala ai menta sepang ka jingkam ka jong Moses dei bagi kun Israel yaki yaka duria basau ni yaka mabau blay jungi ubaim ulong ublay ubala ban yarap ulong ublay ubala ban dan ka bangi ma nang balaban le yaki kambaru kumju ni ulong nong yada namta ki kon Israel ulong nong yele nakamta ki kon Israel te kumju ru ublay ulong nong yele nakamta ka jongi ma ulong nong yada namta ji ada ngi keluar ban pashu te basu su ya kata ka jinglong ka jong ublay kum unong yada te ngidan hang ni ini atletishu to ini way mo la dangim dan yau kuresa ka jim jingi la dangim dan yau jisu adang awe ni makan ni to tang suwe kai baja kalau mo ni kon kecil oh la jam la ji din em ne to hindre la dangi dan pan to kan thep bang ni mo la dangi dan hapo jing jisu ki dan oblay in let din em sa pathai awat ki jing e ki wan ngin chạy lại là ngắm em ok mình nhạc nó try khen bián ngin chạy hấp bộ bạn dễ nè mà dễ nè emพี่กับหมดมันโนเบดายเนี่ย boleh kadi ka kelap din yang bayi ni ya ka GM ka jongi ru ublay ulong unong ya da jongi uyele na kam ta jongi la ki jing pang ki wan ki jing e ki wan ka eryong ka laban wan ulaba ulaban wan ma ki shibu ba ki jing ma ki jing sao ki laban wan ka GM jongi hindengi baro abangi phash ublay ulong wai unong ya da na ka banta jongi oh very good te hala kasni tu ngin yai ken mau ya ublay phash ublay ba ublay unda unri unsumar na kabanta ka jongi ngiya lenti malakas ni ngiyo kamar ka ko tebkhya ndai bangi lahi
Hende de ba ublei uda uri usumar. Ublei uyada yangi na kita ki jingpang. Ublei uyada yangi na kata ke eryong. Na ki jingma ke jingmsal. Na ke jingyam. Ki jingtro ke do ki bon ha. Hende de ublei ubayada na ke banta jongi. Te ke bangidan kam kalong kum no ban pha no. Sau blei oi pha blei mau long nong yarap badula ban le yaki kamba kumba ule haki por menshwa yaki Israel ula ban le ru na ka banta ka jongi kan kami ka jinget kan kami ngi bangin phai sau blei ti hakani ka por manta ngin le ka bangin IT lang sau blei ka jing duai ba blei undar kat lembat ngi ba blei unang ya rap banang ai bor ngi unang da unang ri nong sumar ngi i menta sibun ba ki jing ja kani ka perthai nem ki jing pang ngi i ka jing tua ki khendo ngi ki jing jo uslap ki jing silai te ngin duai bau blei unlong unong yada na kam taki banget baro pat kham tam bangin yai ni aka jinget hapre ngi gi jile baro ngin yai ni aka jinget bat ngin pha shisu shanu sha oblei tu ngin shimentalang haka jing duai haka jilam ka jong imis bajansi tu pendamang try haka jing duai kupa ji baham neng long khuat ka teng ka chong me ha khando ko baham neng sai sin pa ka try ngi ai ngo emi kan try be ya ka ching bha ba ka ching e bha ka chong me ya ka bangim la ban tho kan try ji su be ni ka por ka bamenta ngi ai ti be ta ha ka man ka chong me ngi e sha try ni shkaman ngi la yo sha gi ka ching ka khu nang ba ka ching rwa nang ba ke ba ro ke bra ki la le kan try ji su be kum ju ko tang la yo na ka tien ka chong me ha ka ba la pin kin mau ya ngi ba mi long unong ya rap changi unong ya da jangi ha ke baro milari la sumar yangi kan try tu ai ka bor ka jong me menang ya pin ki min sim hingi we kan try bangi long taki kun ki jong me ki ba phla pa chaki we kan try ya ke bangi la yo sngo kan try be tu ma try ki pop jangi ki bangi chu susi ya kaman ka jong me ha ka teng ji sung dai pan amen Hasya bangin penkut ngai khublei phi baro ki bla sha skor ya ka jikai nak tien ka joblei te mo ngaji smart ba pen le ai pin persang ya ka tuk experiment bang le mene mo haye na tare pila ban simenta ba itu jile kai mo pila ban le kai haye bat ki para ba ki henmen ki jo phi bat ki par lo jo phi na ta de akwaru phi pin pulilendet ya kan ni ka we ki khat bible to bu da dien jonga to kini kilaban bu dien jonga phiru rengkal begini pilaban bu da dien ong sam she's part of way ke ba nyau bat phra sam she's part of way ke ba nyau bat phra utrai un sumar ya me na ke basni baro un sumar ya ke mensim jong me utrai un sumar ya ka jingmi shabar jong me bat ya ka jingwan shapo jong me nadu menta bat ha du bam jukut te ngakwa epi ma pin puli lendat ya kan ka khot bible shiyeng te epi ru kum jo baro kan ma pi yo ka po baro shite yo ma ban puli ya kineki art likit khot bible to ken yang scam pila yo sibun ka jikir khu te ngin se kendu biang pan ha ka we par ka por tu blen kur khu bon don kat un sumari pi baro bye bye